Kiblay pi baro ngi pediang so bhai pi shakathup khubor mataka janmit shwaban phash ki khubor ngi nyapet chwai ki mat bakong san Kintu Menteri rang badu kari Narendra Modi ya baro banya shimbenta haka har ghar tiranga movement La penlong ya kajing sam khusnam annual Crystal Gale Memorial Award Haraj Bhavan Shillong Syajid biang uba met ba lingdo como President Kaseng United Democratic Party. Batsha khot kerpang ki briu na kibenta ba pher banya shim benta ha kajing rakhe lait lut kari ha New Delhi komshi benta jongka jan bhagidari. Ki khubor ki babania Kajing pen sapriang patba syapang ka har ghar tiranga ban ai min sem ya kajing sngew i ri ha padeng kinong shong shnong kari las dang menta ka sngi Menteri rang badu kari Narendra Modi ula kentu ya kinong shong shnong kari bakin ya shim benta shirhem ha ka har ghar tiranga movement kablas dang na do menta ka sngi ha do ka khatsan tarik unai lar Ula kentu ya ki patba bakin penrung ya ki dur ki jongki ha rengkat ka lama kari ha ka website harghartiranga.com Modi ula ong baka lama kari kalong ka shop jong kajing light lut bat kajing ya long ka way ha kari. Ula ong ba man la unong India udon kajing ya day kabiyajan bat ka lama kari bat ka ay mensiem ya ki bantrey ban kintiw ya kari. Palat shiklur laipo lakngut kinong shong shnong kari kila penrong ya laki dur harengkat ka lama kari hadu menta. La penlong ya ka annual Crystal Gale Award ceremony Haraj Bhavan badla ai nam ya artali ki khusnam haka kerteng jong ki arngut ki riu pau khmat haka arts bat culture ki badang shuklat shen ulat ke jilla uphagu Chauhan ulai shimmenta haka ka program haka jinga don ringkat Menteri Ketenat Arts and Culture ka Sarkar Jilla uba Paul Lingdo ya ka Crystal Gale Memorial Award Arhajar Arpulai layo da uba Yan A Lingdo nongkenri halor kakot ba utho syapang kinjingking jeri ki badon da ki spa teli hakithan riwar badru halor ki film lingkot kaba ulashna ki bala tip kum a day in the village ki ba jupin I barabor hadu darshan kendra Shillong Hagajuk kapor Chief Creative Director ka Riti Academy uba Rafael Wajri ulapen banaban ay nam ya artali ki khusnam sa jingkan mau kata ka way ka kerteng jong S Koshen Sumer bat ka way ka kerteng uba Sumar Singh Sawian ki balong ki riu pau khmat ki balano sinyang shibun ha ka imlang sa lang Ulat ke jela hab ai jingkren hagani ka sngi ulaong badai bandon ka shlem ka basngan na ka benta ki barikor bakin kirsoy yala ki sapten rai bat ka sarkar ka dai ban kirshan ye jing persang jong ka senjok Riti Academy संस्कृति मेघालय संस्कृति युद्धता का एक प्रमाण है जो अतीत और वर्तमान के बीच एक शिल्प के रूप में काम कर रहा है Uba met ba lingdo ula sya ajit biang kum President Kaseng United Democratic Party. Ka UDP Nomination Committee kebala lam khmat da uba Tito Swell Khan. Kala jit ya ka kerteng uba met ba lingdo kum President Kaseng klem kano kado gajing persya bat la menjor da ka General Council. Ha ka jingalang jong ka General Council kebala long hanin kesngi uba Gemino Mautho ula sya ajit biang kum General Secretary Kaseng bat UBG Moment ula sya ajit kum unong ai but Kaseng. Lajit rut ya prangut ki working president Kaseng ki bakin thup ya Menteri ka Sarkar Jilla uba Paul Lingdo. Haba ai jingkren shikilat patai khubor hinin kesngi uba met ba Lingdo uloong baka Seng kan salet ban kendo ya Menteri rang ba ka Jilla u Konrad Sangma banyale banyakren ba balai hadu menta ondang bishar sa ya ka jing pintrei kam ya ka ILP ha ka Jilla. It's not a very fresh or new issue. It's a very long pending issue. So we will again discuss with the government along with the Chief Minister on this matter. How do we pursue this matter that we see the light of the day? Kinong yo benta jong ki scheme ba pher ka Sarkar Padeng na Meghalaya kin yo sakhi ya ka jing rakhe light lut kari hakaba on penlong ha Redford Delhi ha ka khatsantrik unailar Arhajar Arpulai kum kinong sha khot sngob ha ba kerpang kum ba shi hajar news pangut ki brieu na keleng kari ki badon benta ha ki scheme ba kongsan kum ka Jal Jeevan Mission JJM ka PM Kisan Samman Nidhi Yojana ka Amrit Sarovar Yojana ka Central Vista Project na lor ki weipat kila sha khot sngob ha na ka benta ka ne ka jing rakhe
laingut na kinong yo mentoy na scheme JJM na Meghalaya kila sya khot sngoba kum ki kongsan bakerpang hakasngi rakhe lightlut ha New Delhi bakin thop ye ikong Gloria Umsong na Maukan Row East Khasi Hills uba Genesis Marwen na Maukan Row East Khasi Hills bat ikong Babyang Mon Lapang na kasnong Maupro Ribhoy District bat kinsa ye shimbenta na gajilla Meghalaya ka scheme JJM kalawan ra ye kajing kala ha kajing em jong ki brio ha Meghalaya. मोदी जी थे. Our life is very difficult before getting this scheme because most of us, we are farmers. We are from rural areas. We have to carry water. We have to spend more of time to carry water. It takes times around 15 or 20 minutes that's to carry water to bring at home. But after getting this scheme, is very easy for us. Kanong ya side an ka ying bisha Supreme Court kabalong ru kanong wat bnya bat kanong tre mon snobha halor ka human rights bat ka hok jong ki kinthei ka Vrinda Grover kala kin tho jur halor ka bor ka badon jingtmu ban yu roj ya ka hok jong ki nong shong snong bat ban le butu halor ki an lengwa ki kam le don bor ki seng san perthei kane ki jing kin tho jong ka kala wan ha ka por badon ka jingekren shapang ki nong shong snong ka riti sin shar bat ka an bala penlong da ka Shillong Times kum shi binta jong ka jing rakhe ya ka jing dap nyo pupras nem bala seng ya ka nen ka sngi ha kane ka program le shimbenta da ki riu shampang ka nong ba Shillong bakin thop ya ki riu kraw perkhat halor ka san hima sima ba ki imlang sa lang ki nong tre mon snobha ki riu start kot ki nong san hima ba ki nong tho khubor. Kalami ka jingya klumar jingmut Haribhoy District hakaba ka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL kalahap ban mat igajing persya naga Joint Action Committee jong kitry kendo ka Shillong Western Bypass JACSWB kani ka committee kabalami khamat dapalat prapo kitry jaka nakasnong sumer kila penlong da kajing persya ka bajur halor ka jingkam jong ka MEECL halor ka jaka balamang nakabenta ka Shillong Western Bypass Project ka JACSWB kala kerpat ya ka sarkar jilla bantuk larlem bat banyada ya ka hok jong kinong shong snong uba don kupar sume chairman ka JACSWB ulapen pau halor ka jingtmu jong ka committee ban persya jor ya ka jingkam jong ka MEECL. Ban substansiate ban pendisha ya ownership juga. Singi pun kau lana pila sim ni jaga pen I ya ka payment bo so ba pila sio ka ba jaga gamis bi sio ikitra jaga. Kum kita ikut selah hamda. Mentapat ngenyapet ya ka jinglong jingman ka sunmeneng ha Shillong ka jing shit kalong arpulai point san degree Celsius bat ka jing kriat kalong khat pra point pra degree Celsius ka jing ngem ka hau kalong kandai pusan na ka shi spa mid step bat pra na ka shi spa jan mid ka jing hap slap kalong 0.0 millimeters kandon ka jing hap slap ba malumala habun ki jaka Shwaban poy siya kapakot jong katup kubor ngenyapet biang sashisien ya kimat bakong san Kintu Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya baro banyak shimbenta haka har ghar tiranga movement. La penlong ya kajing sam khusnam Annual Crystal Gale Memorial Award Haraj Bhavan Shillong. Syajit biang uba met ba lingdo kom President kaseng United Democratic Party. Bat sya khot kerpang kibriom na kibenta baper banyak shimbenta hakajing rakhe lightlut kari ha New Delhi kum shi benta jong ka jan bhagidari te parlok katung ila poi shaka pakot jong ka thup khubor jungi menta ka jan miet hadu banginde syambyang bat phila shai ka sngi khublei phi baro क्यों परेशान घूम रहा है? यार नया टीवी लिया था, खराब हो गया।